Narum payu neoskum ka channel nam ta ki padba ka briu neotar. Kakaruwa ko bala thought away na ki riurang ba bot unong yalam Joko Voice of the People Party VVP na nong stony uba Golden Star nonglong bara kini ki karuwa ulo thought ko bang kumni lada ka National People's Party NPP bat ki weki seng ki badan hapo ka MDE ki dakwa shisha ban yo penrung ya katin khasi hapo ka 8 schedule kumba ki pertaman kasni balai kimpha beg daw Dr. DRL nonglaj syaraja sabah labu ikani ke jingkali habaki sngo thu shai bakinam jab hakani ke election MP shiteng samoy ya kasim hakti kiban haladi ya ki ar hading ki pha be how Dr. DRL nonglaj sai bishar hi pai ba kadai ni kalai bra thoro ba adin milbasai mai shu la saprang stet kani ka wi ka karwa ka ba ongkum ne do ba adin milbasai mai lada ya ka menor ngim sngo thu ba nrengi kwa ban besok jubor haka menta klem da sngo thu ya ka jingkala jangkapor kan wan ra tang ya ka jing bomhon ka jing yapra bat kan bu ya ka lawai haka jingma shu nakaliang jongba Golden Star nonglong ula tho ya ka ni ka kerwo da ka ba ongkum ni ka VVP ka juhi ka ya ki pat ba ban ya ban im da ka lenti ka babaha bat ka badai ban ya buram bat ban kren da kikitin don akor don buram kam juhi kai yanu ban kren kikitin klem akor nikitin si ngim kwa eki briu ki badan haka VVP ban kren kikitin klem akor kikitin si nrei ban chukan no pat bahi kai kinong yalam ni kenno eka parti kamlong ka badai hatu ka dei yang ngiru habangi yoi yakinong kershan na kiwai pat ki parti baki pendan kam da kikitin klem akor da kikitin si in chukan no ba pha kinong yalam jongki ni kadai ka parti hikai timsi labu ikani ke jingkali amdan unu nong yalam la kalong na kanu ka parti ru uban hikai ban kren klem akor ni kikitin jaklia lada unu breu pendan kam da kikitin ki bamdei kadai ka jinglong jong ui shimet lapan kut ikani ka kerwa khamtam bala saprang stet ki khubor hakini ki sngi ki bala kanno baki nong yalam ki de ban telakam yakin nong kershan khamtam kitu ki bejumi hagi rensan social media khamtam ha YouTube bat kiwe ba kin kham pendunano ya ka jingkren si kren sang namar baka khubor ka priang lengba ka internet batru ka poi ha ka por badan bun nakiba he basan ki bejupe yaki khubor ba ki jingkren nrei ki sngo thut no namar ki yo sngo ya ka jingkren si kren sang jang ki katukan ni khamtam ha ka perthai social media menta